ai ko blei phi ha ka kerteng ma thiang tam jong nong pdem jingi Jesus Christ menta ka sinru ka dei ka request video ha ka ba we na pren jo phi ba ka linga ya ka ne ka we ka chigali balai ngi kum ka kristan ngim ju lao ya ka juti jingi ha ka por bangladesh ya yeng mane kan ba ki muslim ki hindu ki we pa ki janyam ki lao ya ka juti jingi kum ka dak jong ka jimuram kum ka dak jong ka jing i yo boleh balai ngi ka kristan ngim ju lao ya ki juti jingi arsen nilap hak Bible ke bau beli Ukraina Jepang ke jing lao ya ke juti ke panengkong Ukraina ya Moses halor lom Sinai kan ba udang yelam ya ki kon Israel negeri Egypt syari kanan sekata kari jong ke jing kular ukiu halor lom Sinai makan ba udon halor lom Sinai uyo i ya kowe ke klau ke barit bah ke small bushes ki ong kam neding but hakata por Moses ka ketik ka jimut jing perkat jing bat ulej syakata jaka bahkan ba udang jan jaga hang tau yo sngo ya sur ke bawan na baneng bod usngo thu bagadei ke sur jongle Exodus lenong ke balai kan khot ke pasan ke ten jongle ke ongkum ni hakmi bad wong hakmi manga wat jan shane to lau ya ke juti jome namba kan ke jaka kalong ke bakentang pi yang ni ublei upha yo Moses ban lau ya ke juti jomu kesien ke ba arpat haga jukur kom ngilap pa ublei ukuran ya u Joshua menba u Joshua udon hakita ke jaga kepada hapo Jericho hang tak boleh ukuran ya Joshua ya ki jo ke kentin hakmi manga wat gan jeni to lau ya ki juti jome namar ke jaga kolong ke kentang arsen ni i hak Bible mau boleh upha ya ki briu jongo pakin lau ya ki juti jomo larangi phai syakor kom mane boleh kini ki briu jong boleh hak tu por hak kitab jong Leviticus ngilap kumno ki mane boleh kumno ki ai katakan jing ai jo ki sya boleh ki ot ya ki berat ban ya kesnam jo ki senrek hakata duan ban hakata por ki thang ya katakan do jong kita ki bakila ot bak katakan tedam kan kiu tedam kan jing ibi kan kiu syajrong syak head jong boleh bat haga jukur komro nara ki wanra ya ki webar ki jing ai kan la wan di lengba ki jing bam lengba ki kpu ke baki shna ki thang ya kita ki kpu bat katakan tedam ke kiu syajrong kumta ki ai katakan jing kinya ibi sya boleh bat hak itu ki por kini ki Levi ki rangba londok ki lau ya ki juti jong ki Henry om ki paiba ki bawan syaka jaka ban mane ble ki msiam na lau ya ki juti jong ni labro hak ki testament ko thamai man ba Jisu wa ya ki jimbam ka jing khawai ko trai syaki sanran jong msiam la hukum ya ki bakin lau ya ki juti jong ki ni tipro ya ki ni ki jing sha pa ble jongi ulong ble badap hak ki baro omnipresent dari phai na ki jong ble Isaya tenong ke basau pelai kad khot ke paar ka ong ba ublei udap lut hagi ek jak jaka baro Jeremiah tenong ke paar pelai khot ke paar basau ko ong kum jui ba ublei udap lut hagi ek jaka baro hak putih bat ni tipro ba ublei ulong ublei ubakho Henry ublei shim la ong yo Moses leni ya Joshua hagi por baki mane blei baki lau ya ki juti jengki Henry on that specific point hakata jaga specifically hakata jaga ke baki ying om syakadiang om syakamon om syadin juki Henry hakata jaga ke baki ying hangta ublei wong lau ya ka juti jempi nama kene jaga ke long ke bakentang kum tarung ini ban syai bahang ni ublei syam la pha ya baro kibiru bakin lau ya ka juti jemki Henry specifically hakatu kepor hakatu klimat ka ba ublei ong yo Moses Joshua bakin lau ya ka juti jemki bat adangi phai syaka jingim mamta ka juti ka peni ya ka dak ka jingit ka jing jaklia kumbang tip ba ublei jangi ulong ublei ubakhoj ublei ubadap dak ka jing khoj dak ka jing hok mangi pat ni biru nando kapor kubala khai ngi hasla jong deng berthai la tap tu pai ngi taka pop bat adangi pediang ya Jesus Christ haga jingim jangi hangta la se khoj phar ya ka pop jangi Henry adangi pediang ya Jesus Christ kumunong punim jangi kumbak Jesus Christ wong nga ngalong mga ulenti syokpa om dan kiwiru kibawan na ukpa light no tang danga kuptang ini ban syai bahaya kini pagi ni ban pediang ya Jesus Christ kata ka jing lau jongi ya kata ka juti jongi kalong ka jing lau ya ki pop ya ki jing jaklia ki badan ha ka jingim jongi ba kata ka kalong kata ka jing wan ha ka man jong ble om syam lamut bah bang li syaki jaka mane ble bangin lau ya ki juti jongi Henry dra ble ukuran hapi mapin lau ya ka juti jengpi pidi ban lau Henry dra ble syam la kran yipi kam don kami ngi bangin lau ya ka juti jongi
Kae ko tan kami ingi galong manlaw ya ka juti jongi kata ka juti jong ka jing tengit ka tap ha ka jingem jongi kata ka long dawa pediang yo Jesus Christ bat bot ya kia taki hukum jongo bat long ki bru bat tap dak monsin ko kata ka ni galong kata ka jing law ya ka juti jongi tamar ka ni ka jaka ka long ka bakentang oj ngila ong ba ta uble ukuran hapo jong ka monsin jompi ba pide ban law ya ka juti jompi ha ka por ba pile cha ki jaka mane ble pide ban law pide ban kentai kata pi ha ka por mun ba Moses udon halur ulum Sinai om ka tu caka baro kolong ka bakentang Henry tang ka tu ka caka ka ba uble ula declare baka ni ka caka ka long ka bakentang Henry ngitip ro yang ni ka jigisha ba uble ulong uble betap lagi iki baro kumta ngimla ban ong ba inde ban law ya juti haki caka baro maro ble udap lut hagi iki caka baro ngai schema pleyo ya ka jingshai haga jingye de bakene ngin saya kendoi pi hagabi part video kado poro ublay ke jing sup undon kat lembat pi rengkat bagi yang kesem pi ngin saya kendoi pi hagabi part video dan hadu kata por bye bye stay safe